Kubor nakaslem jong unong san hima. Ki nongyalam jang ko all Megalia SSA School Teachers Association haka arphawar tarik unaitung 8,000 arphawar habe keren bat kilat pathai khubor hasilong press club kila ai khublei ker pang yu sembut menteri rangba ka jella uba preston tensong badai da ka jingshim khia jong u bahadian ka je keren ka jongki kila yo yu so ubabha haka babaro kinong hikai SSA kibayakhi haka tega jaka Dagawe kasur kila menjur ban pediang ya ka ei gabala dep ya keren ba ka sorkar nakaliang kinong hikai SSA kila ai khubleiru ya ka sorkar bakala pelat ya ka ni katulom basau benai watla shi benai ki dangban Henry ki kermen bakin sayo hadien onda ka sorkar kala pelan bat ba usumbun menteri rangba ru ula kular ban penyo ha ka bedai ba ka jingmi syakmat kini kinong hikai kila ong ha ka jing shisha nakapor syakapor haba ki ya kendu yo menteri kapule puthi kila penpau bakim kwa ban mi surong na kabenta katulam Henry kila ong ba imat nakaliang katanat pule puthi bat nakaliang menteri ru dashim khia ya kani ka ba kila ya keren ulaya thoru ha kani ka jing kendu yo sembut menteri ula kular balada ka sorkar ka penslam ya katulab ru kan slam palat ya kashi kwatar bat kinong hikai kin yo bet ya katulam ha ka bedai ba ka jingkren menteri katnat pule puthi ya kinong hikai kila ong ba kin nambo no chu namar yo le se ka dai ka jing bakla Henry kila ong ba ka ni kam dai shu ban jia nang ne shakman bat hashwa bo un kren dai banda perkhat arsien khnang ba ka nam kta yaki ka jing ai khublei ka ba karpang ka le ru sha I deputy chief minister trong cái jela jongi is a Preston Tensong badai da ka jing shim khia jongi ta ka initiative ka ba ma ila shim ba menin ka sngi hadin ka jing ekren jongi bat nila yo ya ka positive outcomes mo ka ba baro kinong hikai si ka padon ketika jaka bangi pulong ya ka protest ka we ka sur nila menjur ban pidiang ya ka ka ba la mi nakajing kren jongi bat ka government desa chisin klemda ja ka tengya baro khublei shibon ya ki jingkershan jongpi ya ki jingno chinyang jongpi baro bat ai boblei unang ya donor kad lem bat pi hakino ki benta jong ka jingim jongpi ka baman kasngi klemda kledro ya pi ki media ki bala ya sha shi tombat ngi naduk print bat electronics pat naduk mensngi haduk menmit badai lang ba pihi kemalara ya kini kasur ke jingdawa jongi pan punpoi si kitendong skor jong ke gomen pat kum joro si kenong chong snong jong ke jala Meghalaya lamda da dai lang ba jong pi ngam tharai kini perlok jongi kinwan sakmat ban ai ya ke jingkersan yangi ya kata king ba nakaliang jongi ngila ong ba Jingai khublei jungi ke kabakarpang college ya deputy chief minister ma ba baro sikata ngi yo iba nakaliang jong education minister badon brom isa lakman rumbui la pen pawro ba mo ka kamdon pisa nakaliang jong state government tiwa nakaliang jong state government yo iya kan ni mo baki nakaliang jong ki paw tingim tip nang no kishim kumno kata kajing mi kata kapisa rengi nakaliang jong hi kinoi ka SSA ngi kemen habang yo iba nakaliang jong government kala simkia ya kini kajing dawa jongi bat kala ruban penurlong ya ban pelaj ya ketulop jongi lada amdei barosan benai ro andai saw benai wadi tai bashi benai barang saro kala don kajing kula na kaliang jong deputy chief minister ba mariwan kawa adok bat first installment na government of India an pelaj no marman la benong ni kadau ki kajing yo jong pi la de pimi hi semadan baniki kamut kasogar kamtip pi ya satanga ha ya kapai dei bat kani ka benta menin ngila ya keren in details baru deputy chief minister bat ngila ong ro ba nang ni shakmat mau kumbang ngila ong ha kajingi kdo jongi baru honorable education minister nakapor shakapor ba kjisangi knoi ka singim kwa ban mi surok naman ta katulok ngila ong ba imat nakaliang jong education department lani nakal level jong as a minister imat uklem da simkia paltan ya kani ka kebangilia keren baru dia bangila persang banyak keren baru deputy chief minister menin nakaliang jongi ila keren da kebasai ba nang ni sakmat ka government kan make sure ba ada ka slam ro katulop jongi kan slam palat ya ka si quarter kamut ba apo kamut ka quarterly be kamut ba min sayo be ya ka salary jongi
pokok. Ya kan ni kamar ngilai keren mo. Ngilai keren ti wong kaladon hi kata ka proposal ka Banagaliang jong Education Department. Banagaliang jong kiro kinsa page jak ai ka babahatam ka bagila ban le ka baide ban pen bon la ni ban mang khambon ka budget ha posted budget na mentaka samagra shiksha abhiyan. To ka baide berkata menirung ila touch kata ka mat mo. Kepada ibatkan ka ban kuno jong ka scheme as 31st March 2026 ngiladon ka jingkan but wana kaliang jong deputy chief minister badan brom jong isa Preston Tensong ila ong ba very soon na kaliang jong ka government kan sa wanra ya ka state education commission but day hangta ba kinsa bishar kinsa scrutinize ki proposal ki bawan na kaliang jong patkom jong na government but kin hadin baldep scrutinize nadong sedong kanuan ke recommendation banangta kin pemi ya ke policy kumno ban crop yangi kino hikai SC ula ongro na kaliang junghu ba dai tangkan ni hikalat kalenti ka ba na kaliang jungi government ngin shim bangila ban a safe ya ka service jong pi jong kino hikai SC marhoit kala don kata ka jing baklaban petrikam na sedang ti ladang imle menta kamut kala ban poi ba kan poi ka por ba long dir di ila kerpa di ngi ba bangin ya sha sipor kan ba government kadang penbit yang banuan ra ya kan ka state education commission te ka bai dai ber enhancement menir ngila ong ba na kaliang jong education minister ai deputy chief minister isa Preston Tensong ka jing ikran jungi badi ngila ong ba ka kadi bandon kum kawen na ka term of reference sa ka state education commission hagabay day bat ka enhancements no ka salary jongi kino ikasi pada kaliang jongi ila ai ka assuran ba na kaliang jong ka government kan le ka badon kam ka day bat kani ka benta to halor ka to ga jingkali jumpi na kaliang jongi kum ki nong ikai mo wat nilai i ka to statement jongi salakman kalong khor yang isin berkat hendrai ba ngidai ki nong ikai kajing perkat jungi ya consider no bang ba tung nom ya tel nom yo se ka don kajing makla kajing keren jungi tambah ka bang ko nang next mat ba kumu jison mistar de ban perkat asin haso ban keren ya kinu kajing keren kenapa kanam penmong yang ikum kinu kai SSA kata hai kajing sama jungi nak yang kinu kai SSA hoi kumbolong nilai map kan nomor ba nilai ong prat